express our gratitude for your sacrifices. We can only acknowledge it and say thank you. National Health Mission, Government of Meghalaya. Kublai shibo ni pi baro ki ba le pelaj por khanang banya don ringkat ban ni hegni ka jingya pliu jingmut ka ban lingkot halor ka phang ka benta ki nong song snong ha jing khun ya u covid ninya kren ya ka jingim ka jingkala ka jingyada na u corona ka khlam klane bat ngi menta la shisnam siteng u covid ula don bat ngi bat un nang don le se bat ngi sahadin shisnam ne hadin shipausnem ngimtip ya ka ei ka bang ngimtip henrei ka de yang ngi kum ginong song snong ban pun khre ngadei wakit sang pliang unong penya ya ne ka jing pli jingmut bat ya ne ka program lawan ra shpi da National Health Mission jongka sarkar Meghalaya hakani kenta ni pet ya ki ei kita ki ba kinong song snong ki nong elam snong ki dorbar snong ki la ban le khnang ban yarap ya baro kumno ban im adkar kum hakan ka por jong ki jingkala ki bawan lang bat u covid khat khandai kumno ngin pet thu bat shim ya ka ei ka bhatam na ki para marjan jong yi banwan ra ya ka jing shingan ngin poi menta shaka ba shaka jingpani thu ipi ya ki nong shim benta bat nga dasngu adu kata kata ki ya ki namar ba ki breg bun kam nrei ki la plat por khnang khnang banya don bat ni hakane ga jaka ei ba ningkong ibang ko aban peni thu sp idei iba jl khongsei idei u assistant general secretary jong ka sunjuk kinong sanchar shno ka bri u hinyong trap iba iba don bat ni hakane ka por iwan na sha kite kithan jongsha iba olet kharsono ibare sordar jong kasnong jongsha i balai pade ibawan na kithan jaintia idei uma alan nyangti wahet nong jong kasnong yongpia badru udai u president jong kasunjuk ki wahet nong hajwai ti ibasau idei badan bor nambai badan bor iwan kithan boy bad idei rongwa snong jong kal liar khla boy rombong ti ngidon ru sa arngut itai rangba rapsing liam I pare urang basnong jong opening sora badru iba apsharais im iba one nagithan west khasi hills bad idei u secretary jong village corona management committee but behavior change badru idei u secretary jong kahima nongston ti ngapriang sobha ya phi baro nremut syakani kajingnya kren but ngamla shuban up namar ba kumbala pen bana kumtu kibre baro kele khmi unti ya ka ei ba kin nong yalam snong ginong sanchar snong kidon ban ong khnang ba min su thu ba kani kamdei tang ka jingya kun jong sarkar ngani jong wei war nre ka jingya kun jong ilang baro wei bo wei nong snong ha kani ka bri hinyo trep ngan sedang na kani ka jingkali ka beningkong kani ka jingkali kan le cha ba el khongshei bajel khongshei ha kono korukom phi playa bha kani ka jing thu aban yetrei ilang bat ki snong ba pher ha kono korukom kani ka khlam kala khata ye ki rukom sinchar snong jongi ha kani ka bri hinyo trep jingi I jong pi na do tu 8000 arpo gum to menta so 8000 arpoe ba khongshei bakai lamingi Kublai shibun bakin filapnya ini ke program khamtam ya ka NHRM jaga government of Meghalaya ban nganom je kerteng iki panelist ini ke por kan pau ke ji so program go filap white por ban dan lang hanika program han por de ngan kran ni ke ika jingkli ke jompi pina do ba
kasing yang kedingwan yang panika kelam nadu usnam ajar arpo arwe kalau kata baru kiliang ban kadan kiong kata kajing yonong kajing donong kadan pat kanyat kajing yonong pat kalau kajing pen kan mau yang iki nong song snong kalau teng teng ke bangila keliat mu lese ka bangin leku de ki kita kijing donong kijing donong dong haka kamai ka kaji haka kai ka pateng haka yo ka kon bat ngala pan mau ba kadan harmu haka puli ke peci belai ngong anak panherga puli putih pi kumalong nadu macam senam pada adum tau senam di school ki khang ki college khang baru khang tinggi hable in di online class ngin dia keren asar ke biang dek fina kena kanong kendong dan kinong kendong teng teng kimdan ki mobile ki bangi dan mangi asar te kan network jumki kam biang te keniru ke bangi hap perkat asian ban oh kakak result komen kani kakak 10 aktual ngahiba nanong kendong kiwan sakmat ndai pai ma apa pai ma kani ka her buat kakak puli ke putih kadang kediat ban ka jing yonong ka jing wan dong yang jimpang ku mengalaban fi menne tengong ngilak let ke jing dapoi ta ka jing wan yang jimpang mentak ne seman di trewing ke kibreo siap kendong hayeng sum kilasle la le kiti kijatan dong dong kumbaki protokol juga komen. But akan kalau lockdown pinyi, bakadon kejiman toy kenyat lesi kejinglong kemi kejinglong apa. Iklan ngimidan porsu partikul kiti. Ndai akan nika ilayo panisyong siye sistem kumulong no ngilai pelong kum kejing duai. Halasya ro ajar por ko ba kum ka perthai berkawangi kumar kejingwan rupnya. Ndai ngalaban ang makum kecela ngilai bu ikini aka jingduai maki kita jingduai ba blay la cuba dingi ba ai ka vaksin te pina perkhat pat ka jingon kan yuka kelam ngapai mergi ke jadri milong kibri ki balut pun ndai ka jingon kan kelam pi kini kibri ke asnang ban kunai mo kyong ban economize te abagil asnang ban kunai kelompok kinjem bakane ka kelam uni coronavirus unkut lono ti kumpalo minta kini kibrio ke sedang ban snotho te kata ka jing yoi jonga ki snong kitau te ngatai ya kaba ngin yi hadien te ya kata nginam patem ne kumpalo ngi minta pinpai minta ko mabayak brio pinai abayak brio minta ram dayak brio kibrio kiduna ban lai jika dunar buat kejing lut kejing sep joki haka porba ya brio lai porba long normal lai gumba kijaka khawai jika ya brio lai gumba gidi ba khawai kata baket kejing yui jonga haka kasih bejentia kublai ba kong shay ya kata ka lagi jing kreng jong pi ni soyo jing mentoy henry ngasukwa ban kelib yang sakoi pada kejing keli namar arajar arpau hap por kabaka khlam kanang wan ni habaya kran ni kejing deng mas habaya kran ni kejing ya penjngai we bat kumta ter kibriu ni ki bat ba ki pon rei mentau arajar arpau ha kapor kaba kani ka khlam kanang kiu kibriu mu ki bla do la kejong kemensiam kilanang bon bat ki ba yo ni khnyang kilanang bon ni pada kadon ka jingken sting ti abang ipai yang jinglong jingman menta syukwa ban keli pia cerum seneng pitrai kala isingan bangin bangin ken sting kata korkom ne ka ai jing pakhat jong pi ba khongshe pi habngia neng cerum ni ba kumalong hadu menta ngim patlong singani ha kaya lese kumar piong pi kade baki brio kim ken sting panmas pi teng warga government kisah ibu itu ki magistrate ban fine do kan do kila ban fine ban yeki kabar hadu by August kat kom kajingyo jungi naka health department baki bai vaksin kidang long dang 50% na tak kada badang long 50% kadang idang septiang ni kan ya banen seneng syum bag ngim so long singan hiro
pi kat kum kajing yo ile kajing kran jong tu scientist kajing predict jong i tingim tem dengan i kajing kran jong kajing predict jong scientist ba new kenyang thatwir banwan hau Oktober bot November tingim tem ke iban tian ang isman lada mangi manga mapi kinong song ngim take care ngim bot renti iki protokol at mini kadek ba idon kam iban ayaka vaksin ba kung siya nga sawan pat siya hamshibet tinray mentang kwa banlet sikini kitan jantia ang ya kren ya kani ka jingsngan ha ka jinglong jingman bat nga kwa panwan ra mentai ma alan yang ti malan lada phi osngowe nga ka ei pat ka jingi i jong phi ya ka jinglong jingman kitan jantia namar ka than jantia kalong kum tu nre hang ni ka pher te hakabay day begini ki kendon te lakam yoni covid ka ei ka jingi i jong phi ba ka jing syam jong phi ha hasor joai bat kitan jantia bergoy Kebelasipun paket di parlok panelis katkum itu jingkeli jang pi ke jinglong jingman hajentia kamlok ke ba singai nama bagi snembel adab tahun 2020 ini hakat neduk ba lockdown di Darbar Chenong ya try borba bat ka district administration bat ki health department te hakto ko por ki pajba ro ki skap je ka ai ba nakaliang ki uhe Chenong ki patai ki yu ki ya nama ki dang ting te ka ki covid case ki duna la banong bamdan but mortality rate ro long nil mah topar tangba depai ki negi benai January February te gibru kim skap jo nama ki mi siau sihat dan mas dan sosial te kia long kila trong ba kila skau tu te kam long clear ngias ngo malan ngias ngo bhai ki beteng malan long ngias double ngo wise te ni liang ke Darbar Chenong ya persang hi ndai wal kata ro neliang ki pajba hi menta gila ya mi gila ya let segi ka bon beru rem dai dengas tu ka social distancing tengi kum gi punya Chenong ni system ba nama ni i ba gene ke sedang nadu April Mei Jun ki bayar positif babon ba nang ni na district jangi bat ki bayar PE ki Kambon ni ndai wala kata ki briwi kim skap ini ki mi ba ki hapai ba ke gene dai ke ke bangi i ke kumpulan pelas kumpulan punya Chenong wala dengan ka district administration ka kami ki SOP ki ba mai ke buat ki relaxation ro ba bon sa Chenong hi ki dan kata infodemic ke ba spread ikini misinformation memang adan ki blog ki bananong gendong ki pai ngai WhatsApp bagi ong ba peni WhatsApp ki briu belada ai vaksin ngai ki yap ngai ngau ki ketua de ki berkala mulai jila ai vaksin ngai kedai ke sistem ke jangki nama ketua de ki jing seketua berkala iki ngai daga ai vaksin kerap ya ke petingbi banile persya ya uni kenyang jingpang te kumbalang mentangi West Jantia kata Chenong gendong iduna ba ai wax jagane ga tika kat ba sor kat kabyang sor to 70 to 80% i ai ga vaksin te ga jing system hi yingi long ba ngi kamtam hasor joy ga pya
nama beri sing to ngai sinong gendong ki dang bon hi pa hab ban ai ki awareness nang bakin sing to ha ban wan ai ga tika sebangi sini di kejika ai sumaru hiduna la dia ba u beri u ba covid u kam stop ya ba boy u social tegi ambulans hiduna tegini dek jinge gebangi ha jantia ngi kendo ndai wala kata ro ngi daga liang di darbar chinangi in persiang kata pantas kau tu igi betu pengin ai ga atas makin buat itu di protokol ba ai ga government ngangai ba ada ki ai ki vaksin pat ki buat di protokol datang gini ke bela banida nak jengkiu jong leu covid Kublai ma kublai ngan sawan apat Shafi Khamshibit kadon kajing songthu ba nagaliang na jaintia na thati ba kaduna kajing trilang te hot nagaliang de sarkar kala persyang bat ngathrai da kajing ya phliu jingmut kumni kandang don pade kajing trilang nang ni shakmat hakni kapor ngakwa roban wanra ya kawai ka jingkeli na iba Eligious Sawian ti ngakwa ya ki panelis sakni kapor kini kinong isim benta bakin singap hai kini ke jingkeli but ngan ai ha iwe na ni ar na pi bapin bapin jubak ya kini ke jingkeli kalong kumni lada kam shingan namar ngia keran katu menne ngia suthu ba kam pat shingan Henry lada kam shingan yong ba sawen balai lapen long school pat yaki kena ki bampat yo ya vaksin ke hakajing suthu janga kajing em kadai banya bat ki school let's say ni dai ban persang hakon ur kam ban watla Henry ngaku apan suthu na iwei lani ar na pi halor jong ni kajing kali lada kam shingan balai lapen long school bat yaki kena pat kibam pat yo yau vaksin pila banshim mano na pedeng jong pi pila banshim mi kata kajing kali Bakit hot ba kublai pi kumu nong penia ya kanika program kanika por pada ki prolog panelis ka jingkeli ka ba pi bu akpat jungi hakanika por kalong ba lada kampat sengai balai la sim no ya karai ban penong school kalong ka jing sha kadai kajing kali jong ba Eligious Sawian ba Sawian kali kata kajing kali to aha ya ada beteng basim ka jingkeli kalong ba balai la penong school no lada kampat sengai lada ngi pe ya ka red jong ka jingkiu jong ka covid hagini gisni kala don ka jing hiar lada dei haka jela bro ko weini lada dangi pe ya district wise kadon ka jing hiar reban ong bangila sengai te kampat dei bangila sengai adau kalong ba hadu menta ka vaccination kampat long 100% naga benta ki khatras nem seneng ki kajing pompat sengai ka dei kata pat kajing kermen jongi kalong ba lada khatras nem seneng ki la ai vaksin kamut 100% vaccination kamut ba kaladon kajing sengai naga benta kini ki khat nyeu snem siapa but kajing benta kalong ba lada ngiai khangsa ki school ru kumbala penpau da ki nongkren ki besakmat ba kaladon ka kajing ru nong ingi mensiam snem ru ngila du katu samanta ka snem ru hadu mentau benai ngimpat yo ban sedang ya ki regular class jong ki phone kena ki jongi ke kata kabagi ngi suthu kalong ba ngi ha ban ya jengkat badu new covid tang ba ya ki protocols ngi ha ban but but kini ki protocols jing sakim dei ki ba ndai kadai ka ngampip ka ka jing suthu ke jongi kum ginong song song hapo ka jela pa ka jing ka protocol kalong bai tang bandeng mas ban ya jengai wei nei wei ban site kista ya kikti ki jongi
tinrai ngalengo ba tang ya kini ki benta ki ba suk ban le hanrai ngisalia ban le tinrai ban ong bangi dia khangsa ngi ya lockdown sa ngi dia shongsa hayin ki khon ki jungi ngiu I bakala don ga jingdu ko bakrao ti ngi ha ban ya lang tang ba ya ki protocol spat haka jingyo I junga ngi don kam ban good renti ki bat ngi dei ban pentikna nang ba kani ka jing sitom kan kut no bat kan sange no na ka jing sapriang na we shwe Basim kublai shibon kala shai ketu ka jing ai jubab jongpi ya ini ba sawen bang kermen ba sawen roi lahun. Ti menta kublai shibon sajisen basim pi lawan hak turkom ngakwa pada ban phai menta nanong ston nyalami pi sha jongsha bat usordar jongsha don bat ngi hangni ba olet karsono ba ru perlok te iwanru na kathan ka ba kham juat ba olet piwan na kathan ka ba dangdon tang khandai lani shipau nak shispa kabumut khandai 10% ki bala ai tika te kumba ila akrani malan meneru kadon laga jong jing ki thanjan ti han rengi ko aban smuthu don khindiat ki break badengi ki mas hagi than jongsha ki don ki ba yawan ti ki thu ngar mala koi khindiat ki bapin ya jinga iwei nei wei te kadang don kam ki bat yang hilang baro hi bangini perkhat arsien te gejing kali kolong hatul la ban ong baki brio menta ki don hakani ka bonong ban len ya gejing don jong kani ka khlam paulet sopa ban batai khindiat ini kublai shibun bakit bipi bade borok ki parlok ki badon lang hakani ka thuk discussion pemeta ban pasyak ketuk negi ciksai te hoi kuma piong kadai ngawan nasa jongsia ngadai saudara jongsia ngawan nasa than mo konro ka ba rangi pet ciksai ka percentage jongki ba sim ni kene kicing aitika lan ka vaccination kadang duna ciksai hadu takata te kapumut nadu khatra hadu sejrong kidang duna hadu takata ladangi ya compare but kiwei pat te kumba piong mo hatu kadai ba kibru kilen mo sisnong la sukren insya kala banong kala dai kajinglan mo tenrai ngamut pat ban pensai ba balai kibru kumba kalong mata balai kimwan sakmat ban ai vaccination balai kim dengi kemas pi kawai ka ba ngasem mo kawai ka ba ngasem sekitik hai jungi hi kanau kalong na point number 1 ka point number 1 kalong ba la kanong ba set chathai jungi ki ba buon hi ki bro ki dai mo ki bom pat don ka jing pule puthi ki bom pat don ka jing nang ka jing start mo ka ba ar ha ka be dai pat kini ki ong no ki lat ki jing tip ba pero na ka liang ki bro jungi ki dang duna hadu ta kata ban mo kham tam chnong kandong watang ka kot ku bo rum dang mo tang ka kot ku bo rum dang nata kabalai pat la se ngila ban ong ba leng ba ki hikai mo don katu kan ki mo ngila ban ong ki pa balang ne kinong tre balang mo ki ba ai kita ka kubor ka ba bakla te haba kibreu mo haba kibreu ki I kini ki ba ka pelong ki ban banong ba mo kisim me kata kacing suthu ki banong ba mo kane ka lalong tang ka kam kai belai kalong tang ka kam kai kibreu teng ki mo chete ki ong haba wan sayo sabo haba wan sayo mundon kam badeng mas kumtu kibreu ki buon ki lek ki wan ki eksan mundon ka social distance mundon badeng mas ndre kami e dan dalam apa senong pat pi ingi badeng mas pi ingi ban mo ban le kiwe ki kam kat ka protokol bala ki SOP bala bu na kalian ka government te habe dai bat kene ka phang te ngai I shisha ba ndai ba kibreu kilen ndai kawai ka bang I ban ong bet da ka syai ba kibreu kim pada sungthu syai hadu takata kim pada sungthu syai ba don kam syai ka jingdeng man don kam syai ka jing vaksin boleh nga ong kita ba kibreu kim pada sungthu syai ngam su ai kawai ka example kibreu gyong kum ne lada daikso mo lada daikso ni hak ban ai vaccination ni hak ban le
ban ai ching suman hendrai haba mundan nei belengin haban dengi kemas beleng haban vaccination te kamdai baki bro kilan rai takawai kumba omane kadai baki bro kimpat da syai kimpat da kuku ha ngakwa apa nong ne mo senong kendong apa omane naman pa ni dan dunai kata ka cingtip mo pan ong biang ban thai sek tuka cingkeli ba ina iba mo mane ba kalau long singai na ban play school ngakwa aji siapan penrap wong ba kumba kalong matawat kino hikai jungiru kimpat sutu kimpat sutu baru takata te haba hanong kendong he ngila ban ong ki balong ke cingsai minum ki wei pat naik na kino hikai kila dai kita ke cingsai ngila no kino ku be cingsai ndri wat kino hikai ru bebun kimpat syai bat kum balong mata habala play school senong kendong wo iba ki bebun ki school kino hikai kimpat sim wat tangi ke first dose dan nang kata kenal ngala ban ong he mla ban len ba kadai kata ci siapa wat kino hikai kibla kham syai ru mi syakman lakini kino hikai ru teng mo haka cingbom syai cingbom sutu ka long ta long kumbalen kumba kentai te nang ta kawan sak mo kumbang ong mene namar ka society ka bang im ka snong ka thau ka bang im dang bon ki bre badang duna haka ta ka cingtip takmut kawan sa kicing hikai naki nong serai balang mo kawan kicing pustu pakla popoloy gini bro panong melelai dan ngatrai pilai i bara mo ba phawa wong ba ngata nganom deng mas hadu banda dayap ngendom deng mas dan bro sengi mo ki banget je kita kicing hikai klem da burong klem da perkat sote dan nak tak daw nga semua panong hi ba kamdai kecing len kadai ba kecing bom pat suntuk syai dong ki beliau kadai ba boleh ngatrai ka ei ka pangidai ban perkhat menta kumno ban ya kentu ki brio bakin perkhat arsin perkhat sasisim ya kini ki la jingeda kentop ya ka tika tiana ka benta ki parlok ki jongi ki ba pet ya kini ka program makwa ban ong hang ni ba pila ban download ya ka behavior change app kani ka app ka ba pinyo e ki jingtip ki babon ha ka ba dei bad u covid khat khandai bad kumno ban yada yelade kani ka app ka don kani ka screen kum na pin i kum to pas nga kentu bad na pin slur pi ba pin download ya kani ka behavior change app balon ra aspida ka national health mission jong sarkar meghalaya te nginang ya chakmat menta na jongsha nginpoi sha bhoi rambong sithe bat ngakwa ba don bok rambai ibrang rang ba snong jong wei ni snong liar khla bhoi rambong ba in yeshim menta hakani ko por dagba duba ini jingkili te niyo sno ba don bok ba ka kamai kaji na ka jingeda to nginpoi kuya ka kamai kaji pagi thani ki bhoi kakamai kaji kamlong su kumbalong hati por mensua hadu kat no kani kalak ta ikinong rep solam sar kagitan boy but ya kaimlang salang hibro kowe pila ban wan menta badan bok ban su batai aji syai ngi kindiat ki kita ki jingye kun jong pi su kagitan boy aku boleh bakir Sya ngaru mengenai kublai lang ya baru kinong isim bentah kene ka panel discussion panel hawi de bat kene ka corona mo te pikeli kita ke jinggeli ke bah ka kumno ka kata haka rep karyang te ni sine sinong kendong ka ne ka sinong ka bangalong ba sinong manga ka de ka bahap apa ka blok bhorembong ndai ha bhorembong ka hap ha blok bhorembong na basdang jo ka umroy kunsi kadi kene kisnong ka ba lalong roba snong mga kadi liar kla kadon ar po lai kilometer na damsai nalat umroy te nga ka persyayang ne habide ne ka jinghyar jong ka rep karya ha jing sya kumba ala kren syahwat bene ba kadon kijing yo no ha ka rep karya namar ba lengba kijing wan jong kane ka khyang dikpang mengisene la bandong ba 40% ngidegi inong rep
te habidei bat ka jing mentoi nga ong phi ba namar ba la sha khang nam nimyo su bande banwan tengila splut por hakarep karyang kata kadi goi jing mentoi handai ka ba do jing mentoi pade hadien bangila rep yang marep jongi nim yo la pa bandi syaki yo gihat ki babyang hat kador nisu di hasnong nisu di ha ki jaka ki ba la sushim ya umar jongi ha kador ka batak te kumba ngi i syaki wai pakitan kumsha mau kontrol kumbala keren sodar jongi yung shamanta te ngi i ke jingi ki nakapor syakapor habi dei bat ke jing dor jong kinong khai lani kita nong thet nong pet ya umarep jongi te kejo kucing ha ribhoi ro nisham ba nisham jing bandi hendrai bangin rap yo shibon ke por ban rap namar ba haba nidon prapo persen kinong susnong kiba kinong rap te nisgo bang yo kejing metoy lengba kejing wan jong kene ka lockdown namar itulut yang por jungi shalom jawa dan dari tang kita iba nisudu nong pat ha baide bakayo gahat kumno bangin penia yau ya umarep jungi kata kebang nisham jungi te kita kijing bersolo nak yang kejonga kumlei ka shai masuknat ndai tanya kasur yang piba dan bor ndai nga suknat yakin yang kenja namar ba kan mau gitu kejruai has ngap ki tei ki yang kenja nari boy smutnat bad mentangan wan pada Syekh Arab Sing Liam ibadai nakitan seorang nasiah kejing syai deu orang basnong jong prediksion seorang baliam ki ki jing coba pi kendo hakitan seorang hakabi dei bunu covid khat kendai ngasung thu haki ha usnem balalet kedon ka jing ting kedon ka jing pek matdong nani kata ka ka bat kedon ka jing ya keren ni ketika halaki jong jong jing suthu bat ka jing le slam palat si hospital ka jing kali kalong kumno pitem ni kini bat kathan kaya syakmat hakabai dei bat ketika hot 100% ngasmo pila ngayo smo pila poi tenrei patai ya ka jinglong jingman pat hakitan sora ba Arab Sing Liam Boleh sibu ni fi bakit sangpin penia yang ni ka panel of discussion dengan aku boleh ru ya ka NSM ka penmi ya ni ka program aku boleh lang ru ya kini ki para besi mentalang hapo kan ka panel of discussion te hakabe dei bat kathan seorang nadu asnem hadu menta te kakta sisya ya kathan seorang hi beroi kakta hakakamai kekaji kayo kakot lemar ki berio kimio su ban lek trei banikna kabakta seti sani kadai kat tourism nama kiberio hang thi 100% ki im na ka tourism balingan ngathu epi bali ki im na po ka tourism 100% osan ki im na po ka tourism 100% nama ha kini kisnem ki belada 4 don kani ke Jepang ki turis ki batut pun ba tidak ke jing tuit ini ki turis kini ki jaka jengok Kairo kiyo pisa kibu kinong tre yang tu dah gitu kiban nasional ki penrung arpau arusan ngot nang ta sa gitu kibat di restoran kibat di kini gidukan red dan nang ta bade so sa gitu kibrio nasional ro kiyo ban tre po ki homestay jong ni kat han sorahi kiyo kami jam mencua ke tre tang kisinrang di belah tang kisinrang redah dien bawan kan ni kat tourism wat ki kan thei ro kili tre hapo ki homestay yo kam yo ye te apa de ro kini kinong dia dukan ro supply ki marbang ki mardi sepo kini ki homestay kini ki hotel ni ro te kaya kongda kenata kini ki kali kamai ro
kikit iki turis nang ta kikit iki marpam kikit iki brio takalik awan kala erap sisa ndai mentap den asna minta naiba kibadon kiba emru kihia kaje kita sini kamdai ba kita tangi ubadok wat ya ubrus paro kakta ba ndai hagabaya dei ba katu kajing tieng kajing ayu jong hibri ko por mensua badang sedang tu kitieng so betul kurana so gumba penting mensua ilum musawan ukla musawan uksu rei suki de lingba kador barsinong kawetrai rengkat bat gagomen lala siaban te alakam rei hakabedi bat kijing lilai kineng kong tegi tieng kan tiang bat uta ubawan na sia wei kasinong wan hapo sinong mlong subunan kit jengpang jing sitong ulasa sia bar sinong ada uwan kamot uy mat unora jengpang kurana nrei pede gitu diberi juga late bawan nasional man kasi balik bawan dibalik tray pogi office government yang tak balik tiet lik pet pada kempet kita tindang itu ngahat ukuran na udai tangnya kita balak saat jam hasor ini balik bawan nang ni na sinong kasi umdai di batu tu kan ni ka ni pensu tu limba ki dor bar sinong ba kani ke jingpang baniada kalong ba data mengindang mas isai ko iti dan ni penjing na iwe kamdai gun ong ba ingin ya kesumlang ini ya ba kadi tangata bangi long lading but king ya ki kendon baku kena buat kegiatan ngin kublai dia hadir diberi insawan kejing sutu dia bertawad dia ro dia suatek kejing ele yawan ro ini wak kalau ejing ai tom tu ba nyawan ele hayeng ro ngimia isu ngi mentang ai ba kelas sedang wan biang ketuka ju kejing ele yawan kejing ya kumta kan kejing ya le hayeng sibon baliam kala syai ketu kejing batai jong baliam kublai sibon kala syai ketu kejing batai jong pi namar ba kapor kala nang ya tenga kwa kendiat ban lechi ba absarais im nan nong pendeng west kasi hills namar bang ilai keren mene ke jongsha kum tu khandai persen ni keren ni khan sora mentan 20% hakabede bukan ketika nrei hanong pendeng miso komen namar ba ilapoi hadu khandai pusau persen te kesnong bala sut hu bhai ke jing yaj bat jingkala jongkopor bat ka ba smut hu bhaban im adkar katahi kalawan ra yakni kajing yada te ba sim kumno bile bakan long hado kan ni ba pinpoi hado uniu khandai pusau persen ba ket nga ai kublai phi kumu ankor dan nong pania jong kan ka program ba ya ki para ba simentalang hang ni na ki dong ki than yi ba perfet ka jingkli ka jong phi ka long ba kumno ngi le ka jubab ka banga ai ka long ba hakanika snem ka baladep hadin ba kanika jingpang kala boy hakanika ri india kala boy ka jalam klia kala boy gidong githang gijongi kai ka ba ka sorkar kala ptha yangi gitu ka por kalong ba ngi gin hapan thau ye kita ki village corona management committee gila thau ye kita bat kat kum ka term of reference la neki kam ki benta ke bangi dei ban le hang ta kalong bangi haban penlong ki awareness program na ka benta ki nong song snong ba kin snu thu kumno ka ne ke jing panggawan bat kumno ban ya dai ka tingila le mencem snem ya kata ha baro ki dong jongi ngila le ro ki jaka yo ngila le ha ki jaka ba khambun ki nong tre ki nong bla ki don angka ngila persang ban le ya kata bat ka awareness ngila ya mencem snem baro si snem ti kabasa mentau snem hawa kani ke jingpang kalawan ban kiu ha kani ka
jela mikalaya bat kala simru ya ki mensim ki bakordor kala ktaru ya ki babun ki longjing ki longsem bat ka ka ba sultanat kalong ba hadin kani ka jing ka dum hadin kani ka jing ka ba ngi ku minong snong ya kendu ba ka sorkar leng ba ki stat jong ka koi ka khia ila la ban penyo angi ya kani ka dawai tika lani ngi ong kani ka dawai ka vaksin ka ba ngi yo mentah ti haba kani ka lawan bat ngi babun ki nong snong ru le si ngi lakmi lenti bagin yo ya kadawai kamtam kadawai ban ya da ya kani Jepang bat kani kadawai menta kalawan bat nadu benai mat lesi haba ka sorkar kala terwai kinong song ba kinlej ban aino ya kani ka tika naga banta ki nong song ki bala kham he karta ti ila persang ban pensung thu ya kinong song ki jongi hagabai dei bat kani ka vaksin ba kinmi sakmat ban lej ban ai ka bat kiba buni kinong snong kiba la dona ka arta riu posnem seneng ki la le ha ka ba ningkong bat kala yai ter unta bat kamlong ka ba suk yang iru kidon ki longying kidon ki nong snong ki ba priang ya kan tin rai habaya dai bat kani ka ka ba ngi le klong ba ngi penlong ka jing le ban ya slok ki rengkat ki A&M ki Asia ki akan wadi workers ki jongi ki persang ban rung haman ki tliu yeng ban pensau thu ban ai ka counseling bat kanu ka ba maki ki artatin ngi ha ban wat ya kadaw ka kadaw ba ki artatin don ki ba tieng yau ternyan jekru don pat ki ba artatin ya kadawai don pat ki jeng pensau thu ko malaong da I wei na ki nong sensar senong manes kman ba ki don ki briu ki ba ling ya gane ka vaccination ladi ya gane ka dawai inject sa ka jing niam sa ka tien ki jong blai sa ka bible ha ba kumno ki ling ya ka taru ngim la ban smutu namar ba lada ka bor balang menta ka khang lane ka ptha ya ki riu ngai ba kinom le ai ti kata ka yai ta ka wei pat ka isu hanrei menta kamdon ka bakum kata kamut tom an hari from the street ngilawan ong mo un batai un interpret ya ka bible ban ling bat kata ka atawai tika bat ka ngas ngau ba kalong ka ba ngimla ban priang ha kan ka jupsai jongi ka ba menta ti ngi persang ban ai ya kata ka jing batai hadin ba ngi lawat ya ka dau ka ba ki inong senong jogi ki septing ti ladadon kata ka jing batai ka bayadai bat kata ka jing bom su thu su ha ka jing niam ti ngi khot lang ru ye ginong ya lam balang ki jongi ngi khot ya kinong sarai balang baki kit ai ka jing batai ka ba khamha ha bayadai bat ka ni ka benta bat ka bayadai bat kitu ki nong song snong pat ki badon ya ki wei ki jing pang ki ba ki sngo tatin yo ba nda ki ai ka ni ka vaksin ila ban kta ya ka jing pang ka baladon haki ong no menta kum ki badon ka jing pang ring ibas no shifting ba yo anda ki ai ya ka ni ka tika yo bakan kta ya ka ko ka kya ka jong ki ya ki bakum kita pat ka bangile kolong ba ni ya slok pat ki doktor ki basumari ya gitu ki briu ki bakum kita pat ka ba ki doktor ki advice ya ki umut kata kapen sangai ki pat ki sngus kem pakai ka ba ki doktor ki batai ki sngus kem ya kata pat ki briu ki mi sekmat banai pat ka wei ka long ba ni persang hi banwat kilat kelenti kumno ban kham pensuk ki briu ban lej aitika mata ong no na ka sunong mau klam nong pendeng jongi kin lej aitika sha ka hospital cara tai sepo MCH hospital ka jengai kidon ki temen kidon ki hapakum kan ka pot padon ka lockdown istom man song kali istom man yo kali ka bangile ngi apen baik pat ki katanat juga koi ka kia anong steng bakin penbaik ya ki briu bakin wan aitika hasunong aki dor bar hall ki jongi pat kumta ka ya kan ka kam hadu menta pat kumba phi laong ba menta knai so
mut bakalabian henry pentikna bapinyo ya ketika hagasin kebaar lada piladap ai tika sisena arsin pilaru banbu ya kan ke profile frame jongpi ha ka Facebook bat kiwe ki social media board ya kijing batai bapyo i ha kan ke screen menta ka dai ka basuk bat ni pinslor pi ba pin le ya kata te ngin let shaka break hadian jong break in sayo so ya kijing ya kren ya merging mut ki banang kham so tanat susu ngin second do pat sashipet por Nak kau main mentasi? Kam biang pi. Beliau. Pisau dia bah. Kadau kolong ba ngampat sim ketika ya dah COVID-19 tu. Kadau ki beliau ki semua atapien tu ban kira taksi jonga. Dia boleh pa pemilih cemeta encek kita? Kata kan kuat tambah masuk keluar jemut. Benlek atau online ter bas kuih kolong bangamdan tu phone ke babiang bandan internet. Hentip saya. Bagi sorka kalau sedang mana etika, kerana dan kamban berpupa. Pisulah baik, pedang tuang tu penyoy ka. Syasa? Ha, pisulah baik akan nukuno ke cakap ain jack, akan nukuno ke sini bagi ai. Lengkap bagi ID jong pi, penyoy ketika ada nak kelam COVID-19. Hentan kamban ni lupa akan nukuno ke registration. Yang sebenarnya ia tu ke cakap etika. Kata ti kubuar baik kan yang itu kata saya kena mau. Apa boleh fikir dia? Nak kerki balik simno ketika ada mentah kesini. Mapipat, what I doubt you, simi ketika yada, kena pensap isu ekapor. National Health Mission, Government of Meghalaya. Kublai, atau kita bayu kenyang Jepang COVID kat kendai, lak ben penduk jan, dan manga bat mapi. Hoi, ringkat lang, ngila. Alai bat nga, ngan peni kumno. Hagono kupor bapi jurho ni senria, kenma berbor, bapi day bandai laga sentur, daga jan rumal. Kat bala yale ban perkingil dia ban kata ila ki kman ka kmut bat ila ka shintur sait bha ila ki jongki kti da ka sabon kumba arpo second AA bin jungai iwe ni iwe bat dakin mau ban yeng jungai kumba nruput AA ka bakong san e kadai ban dengi ki mas man la ka por ka we ka surgical mask bat ka we ka mas jan nalor lada pidan ka no ga jingpang kum ka jirho kishit Penhiar, Thaitman kapor, Shitom ban ring man siam, do kabor jingman, bat kabor jingsma. Phone, Shaki Health Center kibadan Hajan Jongpi, lani pilak ban call, yau ni toll free number, iwe sao, iwe not, nampai kino, hijing yarau. Yarau ini, bangin yarau ipi. National Health Mission, Government of Meghalaya. Hadirin jong kita kijing pin benangi pediang sobhaya pi sashisin shagani ka jingya piliu jingmut lingkot halor ka benta kinong snong haga jing khun ipersha yo covid ka jingim ka jingkala ka jingya da na corona ka klam kanang don badni sashisnem ne sashi postnem gimtip hendrai kum ka jing kren ba kini ki riorang ba ni dai ban pin khre ban ni imlang bat ki jingkala kiba uni covid kharkhandai wonra da ka babu ya ka jingya da kum ka thong te kapor kala nang yat bat nga kwa ban kerpat ya ki nongkren jongi menta ba kin sobha lang baro mungin ya pin stat khendiat te ka ban beteng ki jing kren ngan kwa ban kli sekani ko we jingkli ngan poi biang si ba jail khongsei ba khongsei ban te lakam bat wanra ya ki jing sngan hayi ngasem hasnong thau ki jingkila ki ba bha ki ba pitrai ba isnong pitha gu jongi kila ban lupa kum ban pinre lupa kamram jongi rang ba snong se ga kamram jongi nong char snong jong ki long kumi jongi sanga bat kum tar ter pila ban patai khingya ba kum sei ka e jing yu i jong pi halor ni bentar Kubleshbon makin ya tak jingkeli di nadu meneng ila ikram hangi babar khoj lagi panelis kilaya kerana ngim singan ngim tim kene khlam kan song karko dalo bat kawe ngi sotu rangi hab ya im ngi hab ya ni bat unu kenyang bat ngi sotu
idan kam hi banya ki banya ksar idan kam hi bangin hakapuli kaputi te ngidan kam hidu fi kumbalong man kani la government kala sya ban puli jekin ki yeng mani ki jaka mani blay mo te fi kum ka sunjuk kinok sunjasong itu kabring nyotra ngila dek ban kedu ya government ban po pengilam jong i health minister iba lek ban kholang ya kini meeting ya baro ki nong ilam niam ban ya baro kini ki principal jong di school balik ke ka rule jong kini ki ilam niam nam kini ki nong ilam niam ru kila ban ai ka awareness saki balang ki jong ki ba kani ka vaksin kani ka tika kolong ke ban yada na kani ka khlam ban kinyan ni kum ka society idan kam bandan kejing kitkli mo kum kinam song snong ida bandan ka jingkit kli ban kum balong mentangi ham ban shimni kenika katika kabanya dai kan ekram di tang katika dan la dan lenti ho ti pila ban ipat ati mo pila pathai kubur kami kejing kli balai ki bela ai vaksin ki yo positif ngan so ngamdei medical ngi bangi ya handle ini kiki suppose no si seba pilai ke vaksin na du first dose rekat ke second dose kan mau kunyang jingpang unum na ban kata ya ka med ke jungi pinlam antai ya ka statistic kuba fi shayi ya ke shalom times ki bayam ki pakhlagi ki demini ki tu gam padet ya ka vaksin nan suai lingkot kendian fi ngan si na do ka vaksin pinlam ni di tangki pardo ke persnam jumi kami belai kini ki bai vaksin mut kimpat ai vaksin te ngidon kam ya kabangin ya im ngini ya in ringkan pada kapuli keputi ngin yo ban kio hati yeng mane jaka mani belai ki jumi ngidon kam hi mat kada kunu ngidai bandan ke jiki klik ngan pan piang ngidon kam hi pan ai ya ketika vaksin no bagi yang ketika desi bani ke ba om i napo jongsha desi kidan nomo ki bang pat sotho dengan saya kan habia keren bu naga health department ba hakitu isnong ki bang pat sotho kidan kami nang ba ki nongsong snong lo kin sotho ke ni ke vaksin kabanya da ya kena kelam kulai jibon bakong shay kulai jibon ngan sawan biang ban yakren bat phi kham shibet ngakwa menta ba ima alam yang ti ngila yo so kum tu ya ki jing yakon jongi ki jing bam so thu jing ya pher jing mut ru jong ki babon ki nong song snong te hnrei ka ka bang kwa ban kli phi menta ka long ki ki jing start jong min barim ki ba ngila ban penon kam hakaban yarap ki nong song snong ban yakun persya ya kan ka khlam nga kwa ba phi ma alan nyang ti phin shim ye kan ka jingkali malan Halo. Hangi so malan teng malan sedang malan kejing start jong umun berim iba ngila ban pendekam hakaban yarap ya kita senang ban yakun persya ya ga kelam ilong ki babon kumba itu di menberim di determin bagi ong ba mencua hakapor ba kelab kedon hasnong bagi senang begini gimana ki sechna igine yeng trap skaper seki clown ne sebri selaka ya kita ki bastom nagane ka klam ilajbo sekitar jaga te ni kumkene ka por ni ong ki isolation center ma te ki hak to ko ka mdan sarkar te ki lalehi la ka jong te ni ngisnya to ba menta la dengilahi ban le kum bele ki men bari ke yarap sibun ban yedai ya tau covid te kum belong mencua ki beriu kimpat dan kita ki doktor ki hospital ki beriu ki bam ki lang dagi kimpat yedai yelde
jadi ke sistem klain ya ke immune system tadi lembag ini ke pelan di kembal di belum mentah apa ngiladon ki doktor ki scientist ki ba petai ngi ki dawai ki ba petai ngi no balle amkiar ya gane ka klam ngai wala kata ro ni hasor ke biang ngai senongan ki bajengai ni ka sumar bajengai ni doktor ngila ban security ban pendan kam kita ki pelangi kembal ban yerap katukan depor haduk bakin pos ki hasal nama ke jengai jengai jegasa jadi ban pos kita jika sumar So Ikini ngasutana kata kajing kren jopi malan namarba kajing start bijong menbarem sisa nadu tiki por bingin pai berkat mintangi nanya tip yang sa sisen yang ki quarantine center ba kum taten re mun barem mulale kita ki por ba mensua tingan sawan pat cepi inre ngakwa ben wan ra sa sisen ni ba oleh karsono sodar nga song jongsha ba oleh kajing kela ban ra kajing da lada ka don ka jinge trelang hap deng ki pararang ba snong nagithan baro ba ka ji burom ye le athrai kani kanwan ra ya ka jingla ba namar kata kanwan ra ya jinge da yo bon balang te ka ka jing ai jing mut jong pi menta namar ba ban ya kun tang ka we ka snong ban kun tang we ka than kala ban long ka bamla ka ban kala ban umla ban long nrei supa pasat kini aji mut dong pi nang bang nang ni ngini sim ngini net ban keren bat kiwi pat kinong sengsyar snong kinong yalam snong ba ulet Blai sibun pakit saya sempat baca berok dibapai kena program tu te kedai kumba pi ong mah lada berok hi ngidon kum kinong yalam snong lada berok hi ngidon kata ke jingkit kle ya snong na jong lada ngi sim lang ya ya kata panwan cakamat ha kaban bangin sim ya kata kalat pen susu ngatrai kamlong kap belai nga keren ni kata mau kum makalong mentah ndai banga kan tho kalong kai ka ba smosi ban ong ba kum balong mentah mau sikit ki thain ke chungi kidon wat kirang ba snong ro mo kibom pat sutu ha kibom pat mi sakmat namar belai bom pat sutu ha namar ba urang ba snong ubadai kapten ubadai leader ro umpat mi sakmat minong song sinong lay kamut kano kacing tim kacing air mo te nga sungai ke nuksa mo nga hasnong lejong chua bangan yalam ni ki CCMT mo ya ki dukot sinong ban ai vaccine mo ngong ap ngan persiang sama nga ku munong yalam nga hap ban peni banga nga hap ban yalam chua te hak kade kata kecisia balada kadon kecingi terelang kum kinong yalam senong ladangi keluar ban mi sakmat nyindrat sedien ya kata kecing mau kata banong kata kecing artatien kecing sngo dok ne kum tang ladangi brat sedien ngatrai nyinla ban job ya keneka ban ong bangin job ya keneka ka klam lane ya unik nyang jingpan pada itu kupor ngap rap piang ong piang sai sen pat lesi om tang kinong yalam senong sai sen pat lada kinong yalam balang kinong hikai school nini trailang mo nini trailang rangkat bat kisamla nini trailang ngangek skam bahkan nomdang kecing ban job ya keneka persya keneka klam kublai wallet ti haga hauju hi ulan ba donbor ngakwa ban wan chapi ni keren menne ya karep karyang riboy ya ka ya kamai kaji tapi tarai ba ketika kan yarap kita riboy ban poi syakitu kipor kiba karep karyang kamai kaji kanlong kabadon jingkermen kum kipor mensua namarba hakajing perkhat jong kibobon kalong lada ngimle ya kaba ngidei ban le kani ka jingim jungi kanang deko lakham kan ya kumta sakato kan yesnem ti pila ban wan menta ba don bor ba pensyai kendiat dingi ai gijing perkhat juga ba habide bat kene ketika yu i ba ngin i dan jingkermen ba ngin yo yang ya ka lawai ka ba pernai la ne ka satijok kumba giyo men ba
4 don keneka klam te Henry lada ni simbenta pat habide netika la komno lada ngim kenjo syakata ka setijuk ke bangi juma hakipor ki bamanswa Henry ni scam balada simbenta ki paranong susong ki parari ki baye ki jongi ki badan hapok gari kasi jantia te nyathai khindia ka ni lahi ban kenjo biang syakata ka ba menor ke bangi yo ya kejik tam ha bisa berkarya te nga kutu ya ki pranong yalam mo ba ngin sikya ya kane kumba laong da isarda jongka yongsha manta ba manga nengkong uban yalam ya kita ki sipai ki jonga ya ki dekat jong ke CCMG ya ki eksekutif ba ya ki nosus nonghi nagalang jonga balong hakata kador ba mga ngade unong yalam haswa bakiway kin sim yo ne vaksin mga ngala de sim lupa nang ba kinong susnong ki badan hapok snong jonga kin senya hapok ka jing yalam ki jonga klem da artien andre ka don pat ki ba ki ding pensoto bakla kamtam PE ki social media manta leng bagi tu ki fake news ki bapen si pang labit ki semua si pang labit ki spoon kai ada penartiin ya kajak berdiri ujongi nama kajak berdiri ujongi ru kenjat kumbenong mo ba hinget be haba ni sitom hagi min habban wat ikidawai ban wat ikidawai min hab let sagi doktor sagi siantir kumta kan dan ri kinget penban ya kai coba pensutu baklai ki lengbaki kubor lamler te ban kejo ban phajang sektu bijikli bopi ai menne atau upika nyo na em ya menor ke bagi duyo mo te ngakermen ba lada nimyo 4% ru 90% ngintang yo lada yilong ki bayi teli ban ayo ne upika namar basin ba kidan ki bompat ay tade hang tahi udah kunyang Jepang dia biang bersutir tetap gini aku boleh coba pakai kublai ban bor kublai ti kapor kala nang ya teng kerpat ikini ki no isi mentajung ni walit ngoi ai ba ngini kampen state namar ba kala jandai kapor ka bangini pun kunno hero ini ke program ti kan poi mentaj ki than sora ba kadai ka kam jungo perthai ke bangila keren kumtu kemenne henrei lada dang don ki breu ki brang perkhat arsin ya ketika mo te kan bu e baro hagajing e ne phi perkhat kumno ba rap sing liam kublai sisi ne fi bakin blai te mentan nagini ki than sora joni kumkin nok sencar sinong ringkat bat kini ki COVID Management Committee nia trilang bangin ba barokhoy ideban pendap ya keneka vaccination nama kan dei ke jingsingan namar balai dong kita namar mentang ina penkre bakini ki member jong ka COVID Management Committee kilait man ka thliu yang kilait kum ka household survey ne ban pensutu yaki kin ai ka counseling ka awareness bakin ai vaksin tenga i bakani ro katrikam kasisto mentala bun hapo sinong jangali lei menta kalapo ya ka prapo persen lengba kani ka household survey baki ai awareness ki ai kani ka counseling yaki dikingai ile te kumbang ape ia than sabra menta ka abre si kalong ropo persen sejrong lengba ke jing pensutu yaki kingai namar balai ki sutu bakala namar pinape omdei tang ubaduna jing tip wat ubala biang ke jing nang jing staro udang kentai ya kani ke vaksin namar balai bakum bapet menta waktu social media bun ki batai start bun ki batai i palat ni doktor ki batai maki ki batai te ka bakong tam kalong baya ka ke jing batha jong ka sorka ni dai ban ngai abai ki khun ki khti la jong nadu maria kha la ai vaksin ti belai ngin persia ka ni ki
kapor baki ai ki khun ki ti jo kadai baliam kublai dei shibon ban sia hang tu ken kapa ba minta ki i yala di kim i ki khun lada ki i lada ki i ki khun te boleh kin sia te kam dei ka ba long ka ba ha ban ai bak si ni ki khun ki sung tu ba ka dei ka ba ha ban yada na minta ki pang ji stom te la di ru ki di ban ai na minta ban yada ya ki pang ki sistem ani ngakermen ba baro khoi kin ngai ba kin ai bet ka vaksin nang ba ha ka ta kapor ngin nya keluy ngatarai la dai ya keluy ngin me dang masuk kumbalong hapo ka euro kop ru pe bon kim dang masuk balik gila pendap ya ka vaksin tingiru ngide ban ne bi kum tu ngin but bi kum tu ngilai sora larang ngim ai lut ka vaksin nak benta ka turusim kan bu jing e namar what ik turis bakin wan ro menta ngikwa bakin pendap hadu ka second dose te yala di leite lagun ki bangi training kita apo kini ka ki homestay ki hotel baki turis spot ini ban pendap ya kan ka second dose manga kublai dong shibon baliam kublai shibon homestay ban ko to kejingkran jong pi house sok pudung mo kala dei bet ha ba dei kala shai but imat iba sem riha perkhat na khandai besar persen yo ka be ora kumno ngashu kren kai khandiat mo te ta sotanat pada kejingkran jong pi kalau pi house sok pudung shai ba te ho mentangan wan pada pi ba sem ai kabenta jong kinong elam niam kiseng long kli bat kisam la bila kran khandiat rei si pinang don banong ka benta jong ki hakim rei kam jong ki bat kan wanra kan ke jingkla khanang ban wanra ke jingada kan ka khlam khat kan ka khlam covid khat khandai bas em Bakit sa sisin pa ka ba gi kum ginong snong gi don la ka jong ka sikit kli ki long kumi gi don la ka jong ka sikit kli ki samla gi don la ka sikit kli ki rangba gi don la ka jong ka sikit kli ngi la ya pule la sikata ngatrai hakane ka pateng gi jongi gi babun hi gi dei ki bala ya nang kon nang sla ngi kan mau prapo kandai knai pho ngi puli hajin ka ga kantin pira ka ba ngi ju singau kalong cleanliness is next to godliness kata ka dei ka ba ngi ya puli haki prapo kandai pho ngi song class 7 class 8 ti kumpa pi ong ba kum gi nong snong ngi don la ka jong ka benta kum gi long kemi ki don ka benta ka target group ka jong ki haga ba ya dei bat ki para long kemi kum no ban pan su thu namar menta ong no le se la dangi kren mengi ki rangba haga ba ya dei bat ki long kemi la si ki kham sngu jan hi bala da ki long kemi ki kren na ka benta ka jong ki menta ha ba ya dei bat ka group jong ki samla ro la da ki seng samla la ni ki khun samla ka jong ki imi shikmat ki don ka jing ya slok ka jing ya kren habdeng jongki para samla kan don ka jing sneu ka bakham jan habdeng jongki but kalong kumta habdeng jongi ki balai rangba ro kamut balada ngi haka group jong kirang ba ngi kren kamut ka don hila ka jong ka jing ya te ka jing ya suthu kin mar ba ka don ka ni ka kaps naurang ba sau samla le si tang kata ka jing sneu ro kala ya pher lupa bat pan pensai kata ro don teng ba samla umla suban pedang mong kata kala dei ka jing perkhat barim ti ngi ha ban ya kata ka dur samla kin ya haka kan hun jong ki samla ki long kumi kan hun jong ki long kumi bat kirang ba haka kan hun jong kirang ba le si haka ni ka jing trei haka ni ka jing ya sim jingit khilang nga ngei ba kum ki nong sang snong ngi la ban poi sa ka thang kulishibon mas em tingila poi atat ka bakut jong kane ka jing pliu jing mut menta ngi te hot kasur imat kadai kawai ka jing sngan kampat don re ka jing em kadai banya chakmat bat kamdon kono ka jing penbor re ha ka jing slok bat ha ka jing ya pen smong thu iwe ngin ya perkhat biang nginom ya nyau ben ya ki wei pat ru ki bri badan lagaw jong ka jing perkhat re suki nani state namar ba unyu kenyang ru umdei wala ban ap si junam mlong kum adhar mlong kum epik laban ap re unyu ya state ti ngin ya perkhat yang sin ban pentelun ya kam perwan ra ka jing da
te khadu khatwai ngan a ya phi iwei pe wei na ki nong isim benta shiminit tik ban kran khadu ya ka ei ka ba phidon ha min sim nei tang min sim ka ei ka ba phi prakhat ru ha ga jimut prakhat jong phi pangan sedang na iba apsharais im ngan poi shai ba rap sing liam nang tai ba donbor rambai ba iba olet karsono in sawan hadin jong iba donbor ima alan bat penkot da kajing kran lingkot shiminit jong iba jel khongshe te ba apsharai sasisen i shiminit jong phi tau kublai sasisen pat ba ket ha ka bai dei berkene kajing ailat jong ki ka ka ba nakaliang ka jonga ka yo i ba keleng saudong ya kan ni ka ri khasi jeng tia ka jongi gile yo singo na ka jeng kren jong ki panelis ki jongi kalong hi ka ju ki problems ki ba mi ki shnong ki jongi na ki nong shnong jongi la se kim kam de ya pher chan kata ka jeng singo thu bat ka jeng bomla ban priang jong ki ya u vaksin la ne ka jeng singo thu jong ki ya kan ni ka jeng pang covid khat khandai kalong hi kum ju na ma kan ni ka dei ka jeng pang ka pathmai pat kamlong tang yangi la se bat ha bro ka percai tika ka banga ngadon ban kentu kalong tang kan ni ba kitu ki ba ladon ka jing nang ka jing tip ki baladon ka jing sungthu kim dei ban ya lambakla ya ki badang duna ka jing sungthu damar ba ka ba ngiyo i ba balai ki sinong kendong ki jongi ki klumar ki apsap ya ka khupor ka bawan na ki jakaso baladana sor ki wanra ya karong information la ne kajing tip ka bakla kata kalapan bakla ki bat sisin ba ki nong kendong kila yo ya kata karong information kemut kata kala sa ha kajing mucing perkhat jong baladawan ki nong pensai ya ki briu jong ka health ne nang kasor karu let's say la sitom manweng ya kata tiga ka banga kentu kalong ba kitu ki bala kham sungsu kim dei ban yalam bakla ya kitu ki barang duna ha kajing tip tanggata kublai baliam kashi minit jongpi kawai ke bakong santam ke bangakwa menta kalong bana kaliang jong ka gomen ni ka tenat ka koi ka khia ka diban penbun ki vaksinator khanang bakin la ban lek ban a vaksin hambun sien ha kawai ka sino nomor lada menta ki ong ngim kwa hadin lada ki wan biang hasinong ngatarai gitu di bampuat menta kin kwa hakawai pat karam namar dangkam namar ngana hasinong hadu nriu rang bat menta kapoi prapo persen lara kilek bunsi yang ngatarai kan khambha hoi kin kwa menta kin kwa de hakawai garam lara kin kwa haka rang ka ba kin poi hadu karang ka ba la kata kin kwa jonga ba nakaliang jong ka tenat ka koi ka khia kan pembun ki vaksinator ban ini ban lek bunsin sia ka wi gisno namar ba la ban inwan sa ka health center ka kata ya ka bai lek bai wan pat kham tam menta le ka bai kali bagiat ot event to isimran tena ke kinyo kadang baham ki lek na ka tanat ka koi ka khia sa kitu gisno kubeshibon baliam te ibadan bor rembai inso ban shim ya gani ka shiminit jongpi ba aku boleh mungkin sesiap. Dan nakaliang jonga nga soban kentu yang sorkar ba lada uneu thatweb unwan te kumno ngin penkre te nga kentu yang sorkar ba kan penbon yaki COVID hospital mo kebanengkong nang ta kabaar namar gadi tasminit kabaar pada hakabide bat uneu vaksin da benta jong gitu giba khatas nam cepo pada kumno namta kitoro ngidon kam ya ta vaksin tam tang ya gi bakat pasnem shalor te ta kita hi baket kublai barmbai iba olet na jongsha siminit na kublai baket to na kaliam junga ngadon banong kumne namar ba iman bun kipreu benta namar mo hak ta kecing pustu bakala kumbal on mane bun kim kwa syuk ban iu mo tengah humut banong ba mentan long na kalian government bahkan ailat mo ya kiriu pak bakin mi syakmat mo dasi ngar ngaron kuwe katong kalong pengin bu de kuwe group ban let section kita ban persutu ya kajing don kam mo ban mi syakmat ban ai vaksin kata kedai ke ba
piu nata ka ar ka pangakwa apan ong pa na galiang ka government matakan penpena baktu kipa kisnong kipa layo ya ka vaccination example kum ka nong pendeng khandai 4% kim kalau long free everything kalau long free kenapa kan long kum ke excitement ma bakiru kan long kum ka iu kan bakiru kin mi chakmat ban mo nakamta ban wan ban ai vaccination tanah kalian cungang ngasmo ipar balangkot tang itai tindia kuble shibon ba karsono ma alan lada pidon bat ki pila bani asmo pinchi mi minute jongpi oni ko por ma alan Halo. Kublai Shibon bakit? ha alan Ngana kalian jengaro nga yahap jengmut bat gitu gi perlok beladat keren. Ngana kalian jengatang kawai nga kerpat yagi prarang ba chnang ba ngindon ke jing seto jengmut. Nagawai ke dar marsinang bat kawai ke dar marsinang hak ba nginila ban yipon persya yau ne punya jengpang. Ya ke bangi training ke district administration health department te hak ko in shim yige bakle ban agi aw lende ban so itu gi briu gi palpadep ay ketika memang ketika me ko bala ban yedan ke yo yaw ne yang jingpang kuble tangum tak kuble ma alan iba jail khongsei in sobha ban kren khado to kuble shibon bakit ai de kala tinggal sotho menne bakidan ki snong angdong ka awareness kaduna mo se ka kebajikan kor de nagaliang juga sunjuk ru la se dan kinu ki thain ki basi ki thain ki snong jongpi pendem ba ngiru haibor parin ila ban pesotho seki snong jongpi ban ngene kres pang vaksin kapaki wenik panades ki bakaran ni yalap ya ka euro fi how last year Christmas but New Year ngingi shong lockdown humi kalian dan pilpet pada apa Europe countries kamtam apa England kilek ai vaksin na katadaw pilpet ka football menta English Premier League but pilpet ya katas kalau menta kini lai full vaksin second dose tadaw pula ya dan cu dak moipan long dan ka jingeda de ngakerpa ngaketui brokhai ki bepet ya kene program kapa kongsan iban ya dai na kelam kedai tang ke vaksin idan kampat ban Thailand ke jingye teli ke jingye sya ban ke jingko boleh sebut Kalashai ba jail khongsei kuble shibun ya kitin khado jopi ba ngai kuble ngala poi ka bakut ngai kuble sajisin ya kinong yeshimenta baro nado iba jail khongsei ma alan yang ti iba olet karsono iba donbor rembai iba rap singliam badru iba apsharai sim ti kumjo ngai kuble ya ki paiba nong song kinong sngap kinong pet ni program but what I bakan kut hangni ya ka ei ka bha ka phi sngo nang ni sobha ban le ra shiki ba e bathan jong phi ki parlok jong phi ki snong ki thaw ki jong phi ki school ki jong phi ki college ki jong phi ki jakat re kam ki jong phi khanang ba ha ka wei ka sngi ladangi a ya gana katikna ya gana katika kan wanra pada ya ka jingla lot ko pura ha kani garli ba e ri khasi jantia jongi te ya gani ka jingya phliu jingmot sai sen lawanra dengan National Health Mission jong ka sarkar Meghalaya tat hadu ngindai kendo pat hakawai kapor kublai thiasuk Nah, kamay mtasi. Kam biang phi. Beliau. Pisau diau ba. Kadao ko lang ba ngampat sim ketika ya dah COVID-19 te. Kadao ki brio ki semua atatian te ban ki taksi jonga. Dia boleh pa pemilih semeta encek kita. Kata ken kwa tamba nasmo klumar jemut banle ko online ter bas ko lang bangamdan te ko phone ko babiang bandan internet. Tips ya. Bagi sarkar kalau sedang menaik tika, kalian dan kamban berupa.
Pisulai bet, pedang tuang tu penyoy ka. Syasa? Ha, pisulai bet akan kuno ke cakap ain jack, akan kuno ke sini bagi ai. Lengkap bagi ID jong pi, bet penyoy ketika ada nak kelam COVID-19. Pentan kam banne lupa kuno ke registration. Instan lagi aku tu ke cakap ketika. Kata ti kubuar babae kanya nga. Ay to kata, saya kendo mo. Apa boleh fikir dia? Nakirki balik simno ketika yada mentah kesemihi. Mapipan, what I doubt you, simi ketika yada krem depan sab issue ekapor. National Health Mission, Government of Meghalaya. Alex! Hi Alex! Oi! Ano mo dyan? Sino ko nahila di step? Re, may pakre na. Sino mo li? O may lakyat, haba uwi po uwi ng susunong, di man pandiap gacing ay tika, kanang may ada no kanyang kipang COVID